Anh yêu thương cái này có par chỉ xiên cái jeng penyo cái jeng play ya cái này có par cái corridor cái bangin yo man ya duai hai cái này cái meet cái bamenta play yo ban kerku ya fi cái này có par hang nu hanu bapidon ki kon cái jeng play kan tay ba charang ki long kami cái long kpa baro kha cái này có par ngap tiang ya fi đại ka kerteng cái jeng Jesus Christ ubalang utrai bu nong pen im nong pen kya janga ba jeng pi ya ka met bat ka siam hai ka bau play pen kya ukla pen kya tang ya ka siam jemi pen kya ro ya ka met abang ngai ya ka tian ka jong utrai plain gar khoi pi ga ko par hang no pi don pi pe ya ka program jang ka jing tuai ha ga ka miet ka bamenta hang no ba pi don ngin ye shim benta rang ga ko par bangin yo ban ya duai lang ya kiniki jing don kam ke ba ngidon menta na kaliang jabigi kon ke jungle pila up ya gane ko pon ka bangin yo ban ya duai lang hai gane ka miet ka bamenta pila pa gane ki mat jung duai ka bangin ya duai kombang ila pentip shafi na ka por shakapor ba kitu ke badon kam bangin yo ban ya duai lang ha ka miet sngi ba sao kumni ha ka por pra ba je men miet pin pa lupa ya ki mat jung duai men sngi ya ki jing don kam ke jung pi da ka ba ya thu sha ya ka kerteng ka jai nang tai ka jingpang bat dimension ro ka ni ka kentien duai hai ka jing duai online knang ba ngin sku tho ba ngin yo ban tho ya ki kerteng ge jong phi na mar ba le bi chuang pastor ya duai lang na man dai jonga jong uta am la phim thom tang ngin ya duai ong to man ba ngin yo i ya duai no na mar ba le ini ki staff ki ba don lang hai ka jaka jing duai jong i ro ka ba ki yo i ki duai no Nemar balai daki spa daki hajar ki ba SMS yangi ki ba WhatsApp yangi ki ba kumta ter ki ba pha ki jing duai ki le da phila mention tik ting la duai bi tik ha ga ko por ga de ka mir ka ba ngi dia duai lang kum ni ti ke ne ko por ga ba menta hang nu hanu ba pidon compare tongin yo ban ye duai lang ha ga ko por ba ngi ngach scam ga ba play on yo ban ker khui pi mat bat men siam hai ka ko por go menta ngin sa yo ban ye duai ya kini kimat jeng duai bat nga kwaro ban ye duai hai ka ko por na benta jang pi iway pa iway na benta ka ne ka state kini ke jala Meghalaya ke jangi ngin duai ka ko por na mar ba ngisngo thu menta don bon ba ki breong menta kila ya khore ba ga jumut ke jeng perkat na mar ka ne election ki baya bun kam ru hot kitu ki badon ki duty kitu ki bom don duty ro o ki ya bun kam lang nomar kata ngakwa badong ipi yele se don na preng jeng pi mentang ni pela wat apreng jeng kata ke jeng kore ke jeng bun kam ro pela up sha slam ni ke ko por ka bangin yo ban dia duai lang ha ke ka por ka bamenta tingin se ya duai lang ro kom jo na mada ke election MDC ka ben sa jit ha ke sngi ka bala shai ar phoitrek ya kiniki nong mi khamat jangere ke district council khasi ba jantia hil ti kene ko por ba menta ngin duai ro ke ba pang bistom kom mengi ju duai ki ji ke no ke jing e ke ba pie sham ke jing em ti shwa ka ta ngan le ban puli fi khndiat e na ka khtian ka jung trai ka balong ka nong rem yanga ba de fi ki khon ke jung blai ti shwa ban puli ka we ka banta na ka khtian ka jung blai ke ko por na ka kitab sam ka nambar ka ba khandai phuwei ka de khot na du ka ba stang ha du ka ba khat wei khat ar na kwa man puli gi ni ki tian ka jo trai ki ba long ka jinkar kho ka ba crown ye phi ba yo snow la ni ka ba yo snow ye gi ni ka tian hang ni ka don ka kular ka ba crown ka jong blai ye ki benget ka jong blai bat kan don ka ta ka divine protection ka ba na oblay ya ki to ki ba shanya bat ki ba up kermen ha oblay bat nganget ka ni gakti ju try kanya rap ibi sibon bat mangintip ya ka jinglong blay ka ba ublay jing yu day ublay ubari usmang ri ka jingem ga jange bat uba ju dar ka lang bat ngi na ka way ga par shi ka way ga par bat uba pendap ro iki jing don kam jangi bat uday ro ublay uban ya le na banta jonga bat jungpi ya kita kinong shon ki bawan man attack ingi nong pi ga way ga ktien ngi long physically kum ni hakabakan jado ngayo ban tabang yo ban yo i tireng nong e pi unong ye le ching bade setan unong shon ulang spiritually ulang spiritual
ubah kenja mesim. Tak kadang ngi ngam yo i de ki khamat ge ba kenja do ge jangi tu uyat u atak yangi de ki jingpang wan bet ki jing dok ki jing keja bunjai apreng ki long yin ki long sem. Na mar kata ngi ngam yo i kha ka ba kenja mesim. Tenri u blay u balong u try ki try u sem ki sem u batep bat u bayo ilot. Utaken u yele na banta ke jing jonga bat jong phi. Ki kon ki jong u blay ke ngok kemen ka bang yo ba dia kedok lang bat phi sa chi sien ke bat rang bat ke ba sleng yo try. Bat ngi juya duai na ka wei ka tayo sha ka wei ka tayo ngani thu i phi hasjar ki spa ki bre ki ba yo ki kamba ki ba na utrai. Ke ba uplay ula yo ban pen kia ki instant miracle ke ba ngi duai ke ni ke duai online ke ba man ka mit sngi ba saw ka por pra ba je ki tu ki ba don ke jingpang ka met hadien ke ba ngi yo jing duai utrai upan kia no mar bon hadien balakut ke program tang ko ma katu ke ne por ke la phone ke la sms ke li thu ya ke ke ba utrai ula le kamba sngi ba shai sngi ba bot ke li thu ya ke ba utrai ula le kamba bat ba ki wan ai ke buram haka jaka jing dua yang jing hika pren kaung sisentan ke bodan hapo nang stein jika dego pon ngan puli gani ke ketian ke jongbrei bat ngi sia dua lang ka ba ongkum ni uta ubishong haka jaka beri jong ubah hakli tam onio yaine hapo ke jingka jong ubah don bor baro ngat ong sepang utrai ulang ke jakari janga bat kakut janga ublay janga ha ubanga shanya naba un pelat yame naka shankawea jong unong riam bat naka jing up yap klam bapen sniu un tap yame dalaki snare bat hapo kitap niang jong u men yori yelede ka jing shisha jong u kalong ka sti bat ka tiba men om shifting ya ka jing trim men mit lemni nak ukhnam ubaher menski nak jing yap klam bayat haka badum lemni nak jing penjot ke penjot menski hasanda jang me shi hajar kin kalon bat shi pau hajar haka kti kamon jang me henrei kan om wan jan jang me tang dalaki khamat men khmi bat men yo i ya ka bainong jong ki boman naba me atrai mila melong ke jakari janga mela penlong ya ubah kli tam haga jaka shong jong me kan om jaka ke basneu ya me lamne kanu ke jing yap them kan om wan ka ying jan jong me naba on hukum ya laki angel sepang jong me ba on sumar ya me ha ki lenti jong me baro kin ra ya me hala ki lenti ba in yo men jentot ya laki kejat ha umau kani ke ketian go jung trai nga subang pelat ngene ke dikot ngene ka banta nga ketian go jung trai kidon ki kular ke ba karau ba ke bible ko ba utang usong alor ki jaka ke ba ri tang na kwa manong e pila da pi ki kon go jumle pi shong pin ri how blay hak po ke jingka ga jung blay lau saitan uwan man atak on om dan jakan bar bali pi don ha ke jingka ga jung ubah hakli tam kajing penjot lakawan men mit lakawan men sngi lakawan ha nugu por pidon ha kajing ka jong ubah kli tam umut man man atak ipi un om dan jaka ma beli pidon ha uta ubah kli tam ublay daki tap niang blay on ri ipi komba ka kemi siar ka ri ki jong ki kon ha po ki tap niang ga jong ka ki jing ki jing yele ki jing penshoi ki jing pang ki ba bonjat ki jing tunjuk ki ba bonjat ki wan ga jim jepi la kalong men sngi men tat la kalong ha ka men mit ba por pitia pem yo ile ni ha ka nu ge jaka penam te be ye ka ta na mar ga ta ngong e phi la de phi don ha ga jangka ha ga jingka jang uba khli tam oh jai kmen ga ben siem na bar balai phi don ha ga jingka ga jang uba khli tam ngi ai ngo yo try ka jing sep ting ka jing trim barok kin lek lera pipen shong dong rim yele de ha uta ubah khli tabe ki jing septing baro kin lek kin wai na ka jing ke jong pi kawan ke jing keman ki jing penjat baro kin lek na ke jing pi ka klam kan nem sniu baro ka men sniu baro ka nem sniu baro kan lek na ke jing pi na ka ying san ke jong pi
Kani gani ke jing kikular na gaktian ke jing ublay ngakwa pin puli gani gaktian ke jing troy sam namban ke ba kandai puwe gani khot ke ba ningkong hadu ke ba khat ar khat lai pin yo I kita ki promise kikular ki bana gani gaktian ke jing trai su piong hasana jang me si hajar kin kelon ba si ki pong hajar kin kelon ublay wele na mata jing fi be jing ublay Pidan ke jing pang, pidan ke no de jing em play on yele na mada jing pi lada pi position yele pi yang tek yele de bat ke nong rim jong ka ktian ke jong play. Kani ka jing sisa na ka ktian ke jong play ka bang kwa man padi fi ki kon ke jong play hai ke ne ko por. Pet ke nong pi kan ja ka ke besneu lam ne ka no ka jing yap them kan van ha ka ying jan jong pi. Ki kon jong le kan no ko besniu kan no atak ke manu syaitan kan dan jaka banwan mat atak pi namar balayo ba utrai udan ringkat lang bat pi ka yeng ke sem go jong pi kan don ne ge jingka ba de ge snam ge jong utrai kan don ne ge jingka ka kti jong oblei kan don ringkat lang bat pi kani ke de ka ktien ke ba ka bang mel ke hikai ngai pi banginang mansyania oblei Bat kena gini kuat bakal doang. Naba on hukum yelaki angel syapang jang pi. On sumari pi. On ri ya ke jeng em go jang pi. Don kam tang bapin syania pin ngai hoblay. Dalaga donot baro. Dalaga mensiem baro. Dalaga jeng mut baro kot. Uplay ceki kamba. Undon ban kerku ya ke jeng em go jang pi. Terain kerku syania hoblay. Ngidon ni unong ba kali ubak krau ba. Ngidwai hagan nego pon ublay kerku pi. Pin ri yang lede ha po ke jingka jong ubah kli tam de bo ke jing shania ke skam utrai tong ni doai ke ktian ke jong ble ke bi osngong ni ke por shom sale ching ni ki mat jing doai tong ni doai ke por ko pa ba khut ngawan shemetrai ke por ke kerteng ke jong jisu ubana nang frat sngongo me ai ke ktian ke ba em ke ba don bor ble melongo ble uba tip ke ba mi shabar ke jing ke barong sepo ye ke tia ke dam ke yat ke yang ke jing em ke jing ke ba man le ke sngi ble me ya le na mentang ke jing em ke jing trai ni sngongo ba me ai ke ktian ke balong ka itiar kalau kau ke bor ka ba krau ba bagin yo man yang percaya ki bot ki bor ka do jok play try sngongo be ai ke ktian bagin ki kon de try ke ba yo sngo ke ba snap ya ka play ken pen song nong rem je de hame u jisu u balong o mau siang ka jingka ka jingker ya ka jing em ka jong u la ni ka jongka try nga ai ngo me sngo ya ka jing duai pa begin ki kon me ko try ke ba pet ke ba snap ke ktian je ba try ba de ke jing duai ke pon ngangai applikan don ke jing pen kya iki met bat men sim ko play shibon try ke ko pon me pen yo me ai hangi ba de ke kerteng ke jong jisu u ba na trat nge duai ke pan ba ga ai ngo amen hai ke ko pon ko mentang let shi ke ki mat jing duai kini ke prayer point ke ba phila ai lupa hai ke ko pon ko mentang ke ba ngin dia duai ngin ko por ka ban ningkong bangin duai hang ne ko por ka lang na ti makro ibran ke jing tha kli nang ta ngi duai nam ta ibaan ngi duai nam ta ibani sha lamare iban to exam final i septieng ya ka ma i septieng ini ki subject ngi duai ka bau play undar kalam bai padam septieng ma ong bai be pinsala pinla be shisha ke jing pen kre ke jong pin magane ke exam mo brain dar kal lambat pi wadam septing kong banisha lamare wadam septing it be utrai alam don ke bomla baru play ching long play ba crown nang ta ngin dwai kong bashania lamare iba pang liver butrai on pen kya hagan ko pon na bantai jong ini bashania lamare gene ke jingpang liver try on pen kya ke kerteng jisu ngai on liver jompi on kya ke kerteng jong jisu hai ke met hi ngai plain pen kya nang ta ka basang le ban dwai nam tai ni Kerstina Kars im yong ibadap le air terha ka kpo bat ban yo kono bat ban ya sngutu jingmot hayeng hasem ye duai ngene ko por banam snow septieng utrai on pen light lut pen kya no ngene ke jinglong gastric ke jinglong double air ke jingpi
ke jing terhang ke jing sok ke po utrai pen kia no snir ki nilang ke nirba ke jing pi utrai un pen kia ai ke miet menta bat kum ju u play on ker khu ba on icon no if nget play jing no play ki kamba play ki kular anam don ke bomla madu play Sushania masunge Carmen ublay unle iye ke jing baju utrai un pen kia ke wom ke jing pi bat ro kum jo kadne ke jing ya per coba si tanga silok lani si bayin si basem utrai on restoran pen kya bu ke jing shania ke bascam ho play pen kya bat play on pen em ya ke jing em ke jong phi ngelet ban ya dwai ngi ki sautli ki mat jing dwai bat nge phi pe ye ke nika phi don bat ngi he ke ko pon ba menta kat be nang dwai ngi ke jaka nge phi ro phi yo sngo phi di shimenta kat bagi nang duai kini ki parlok ke baya duai lang lam bata jeng pi ngakwa banong pi pindai ban ngai kat bangi nang koran ye ke jeng pen kya pedang ye kita play un tray bado play pen kya pi haga ne ka miet hi wat nam artu tien bat abangi duai play pen kya ai ka boram show play bat pila ban ai sms ngi ban ye thu ngi le wan ban ye kendo ban ngi sa ka priar an kau sentar ka bangi don chepo nong ston bangin yo ban ai lang ka boram show try kom ba ki wei ki jule ye ka ne piro le ai ka boram show play tangan ye duai ngi sound deliki prayer point ngi por try jisu ngawan cheme play ba kor try nga it no cheme ko try ni kong ti in ti mau kro ai ngi ko pon ke ketang jisu ngi ke jeng ta ka kli ke jeng pang ka kli ka long bala khia no da ka kerteng ga jeng jisu ubana na tra in long bala khia no sunan mentahi try bani banisha lamare ba to exam play ba don bor ju try ngi sim ga jeng shepting ha ga jeng krekot kresla try nga da duai ngi sim je pen shifting ken late no ablay try me ka vai pa way ka subject ko try ka long ki ti ka chama ko try penla ka ai ka boarding start ka boarding kan mau ka boarding tip ka long na ben jisu try nga duai nga ai ti no chama ko try nga ka kon chama blay pa bi nga kran ni ka jing dor ka chama try pa ba ko nga da duai ko try ba shania lamare nga ka pon ka keteng jisu ne livar ulong wala kya no haga ne ka miet ka mentahi long wala kya no ne ka jing put ne ka jing vet ne livar odam dan jing so jing tar dan jing at jing sip ka kerteng jisu long wala kya menta ne ka kerteng ga jong jisu bana na try jiru ne Kirstina karsi imyong hang ko pon ga ni jing double air long bala kya ga jing satra hang ko po ka long bala kya ga ni jale air ga ja aksit bro ka long bala kya no da ga kerteng ga jong jisu bana na bat ba ko jisu ba ko ga da duai a blay ba ko ga jing ker ko chama try pli ka wom ga chaka ga kerteng ga jong jisu bana na a blay ga kurani ga jing ker ko ga jong abraham jong isaac jong jacob try ba don ba try me le ken mau go jisu ba don ball try ga sara try mau ni ga kon ga jama jisu ba ko tra pa bi ka wom ga long bala kya ka long bala bat kon ga kerteng ga jong jisu bat ka sim ga jing pat jing pra ga bom yu smuto jing mut tra pan kya no ba panem no jisu ba ko ra bakin yo em no bakin yo chakri lang yeme tra ka yeng ga sam ga ba kwat ka ba kya da ka kerteng ga jong jisu ga duai ga ban ba ga ai ngo amen train ben kya ifi train pala ifi ga go pon le cha ga jing duai ga basan ngai bandwai ne u arlangki de khar trai pen khia e gejing kha ka kli gejing pi shania ban ngai o trai ba o plin pen khia pari gejing em gejing pi trai pen em ro e ke yeng gesam je pi pidon kam man jan show blay ban it le gejim ban nga kwa ban ong e pi ba arlangki de khar pidon kam ban yai ne ba blay ban yai dua yai pen rit je show blay blay sa pen em je pi ba ke yeng gesam je pi kan sa khia to ben don kam ban ngin yai sha man ngin ap nang ta ibas riu ni shwa paslen i dap ram dap sha ngi tuai train ker kuno e pi shania hoble nang ban ai ru cheka kam ge jong blei kong yul se baro sikata pim ju nang ban ai cheka kam ge jong blei ko we ne ge sipo pim ju ai pim ju pha siki brei ge jong blei cheka kam ge jong blei ta ga daw ka wan ge ni ge jing dap ram dap sha ge jong duk chi ker do kun chble pi nang ban ai shble ban sngongo yo blei tu blei un ker khu ye ge jing ge jong pi kat ba pi le kan na man bha kan mau hai ga ni ki khon ki jong play nang ta ngi dwai na madai ka ban nyong ngi dwai nam tai master lo wanda rambai ai ngo ye ka jing pen khia ya ga bob try la pen khia yu ba ka yeng ga sem o sngo yu try pi sha pi i ne ila yo jing dwai bob try la pen khia
ai ngộ nằm tại trong phi brain cả khu su ye phi phi năng ban ai ki su ye là để su try brain pen kia ye phi mà để cái yeng cái xem cái trong phi bắt cầm jo unang le isne cái yeng xem cái trong phi nang ta ka ba prang le ban duai cái pot ba ai da mesha lingdo Blay on pen ngin duai ni ba ai da mesha lingdo try on pen hai ga go por hang no don ngi duai ga jing pen jung try ngi duai ga gi south li ki mat jung duai ga bang la duai kat bang nang duai ye phi ngai hai ga go por kini ki parlok ki bi don nang menta ki bi page ngi go program ki duai na ba jung phi ngin ye duai ga go por try Jesus nga duai ni arlang ki dekhan nga go por ablay ba kor try ga de thang ka kli ablay ki jing pang ablay ba kor ga jing so jing tar kan let na go jing chu bat nga krani ga jing pat ye ga yo o ba de ka yeng ga sam ga chung try ka tanga ga lok chung ablay kon gi kti ju ken na yo ka na yo khya ablay pen long go pa ba go try ni ba arlang ki try bo on ye ne on pa shme ga do note on pen ret shme ablay on wat ga khmat ga jim try nga duai no yo shme ablay penem yo sa yu de ga nam je me gotra pa bo ko nga da duai ne ni shwa paslian nga de go pot ba don ga ni ka ram ka sha ablay nga da duai no jesu ba ko ra ba man da pleasing kang no try ba kan yo ban siu dap ban clear no nga ni ka ram ka sha bara khot ablay jong otra pa bi nga da duai no man da pleasing kang ga troy ka ta ka bla ka si ablay pa bo don bo try jesu nga da duai no ga jing kar khu ba ga jing prem ba ga jing plilat je me go try ha ga ga snam hi kan long ga snam je ga jing lach ram lach sha để cái cơ thể cái chúng Jesus try nghe đuôi ba ba bồ câu try hay cái được bỏ Jesus try low wanda rambai cái được bỏ try nghe anh ngộ shisha Jesus mà là pen kia yêu ba cái yeng cái xem cái chúng try ba câu nghe đã đuôi ba on yai nè scam ham cái try ba nang man jan xem beli pen em complete cái yeng cái xem cái chúng ấy play ba don bỏ try nghe ai ti no yêu xem kom ba long play ba câu try đuôi nó ba da ai damage sha ling do ga go pot try pen em yo i pen em no i try hang no ba don hang no ga go pot ba don ta de ga ti jaman one pine no semen de ga jinkla bon ka kni no ga ga sim so jesu try ba ko ga sneng no ga sim ba mat la ba man bra ke ba skor bra ken late no no ga jim try ba ko ga duai no ga jing pen em ga jam try long ki ka ta go jesu ban na strat ga duai ga pan ban ga ai ngo amen ini ko pon ngelet me ya duai ga ko pon ga mat ka ba khandai ba ga ni duai Juliana Sutanga pang kti ngi duai bo train pen kya ga kti je pi ka no ga banta ga kti train pen kya ngai of Jesu kong nang ta ngi duai yam dai kam ni ba Sutanga badap le aksi ngi duai ga ko pon train pen kya ga ga jing pang gastroik ani ga dap le ga jing pi ngai of Jesu nang ta ngi duai ne ta Vanessa Margar ba adik phone ngin tuai nam ta ini Vanessa Margar try on pelaj nya gede sim jaga jeng adik jaga mobile ke phone shisha gede ki spirit kita ki kom nya babon ki breu ki ba ngat ha gede ka jeng riam ko jeng setan ban adik teng ha ba thia ha ba dem haba yat haba yeng haba bam badi ro la shu tang tare be tangi ka babai ki ni ki sem ba shukor teng ki fail ki exam teng ki fail ki jim ke dam poi thong na balai bala adik nan ong yi fi ha ka phone don sibon ki ba baharo don snew aero don na marga tang dong yi fi le da pimla ban control le bahan nai bat phone na marga se yalam bakala poi du jok tang da ba fi bat ka mobile phone na marga tang yi tuai ngi spirit ngin kedia jadi kita sem kita adik ya ke mobile phone bat ngi duai nam ta ini bimos kasar ke jeng jarho palat duai ke ke por torain pen khia pan ngai ke jeng pen khia ke jeng pelai jeng torai kan long yipi tangan dia duai ke sang tali ke mat jeng duai ke ke por jisu bakor ke duai ne Juliana Sutanga ke ke por badan ke jeng pang ke kti ke kerteng ke jeng jisu ke kti jeng i long balak ya lo ke do ke jeng pang ke jeng lat do jeng lat tiet kerteng jisu try ke jeng mi knyang mi prom long kya ke do ke jeng pang ble de ke kerteng ke jeng jisu nge kren ke jeng plat ye ke jeng pen kya ke snam ke jeng jisu Christ try nge duai do try ne kami ba
kami bat sutengah kan ke pon badan kan ke jendap leer aksit a play gana keren no iga jing pen kia jema try ngani ga jing pang ni man lech ki try bo ko gi nirba nirlang so ko try kalong bala kia a play ngani ga jing pang ni man lech no sisen don play ba da ka snam ga jung jesu try ha ga ka mit hi kan yo iga jing pen kia ga ka mit hi kan yo iga jing plat ba da ka snam ga jung jesu christ keren ni ga jing plat ga jung jesu try kan long no iga ni go po ai ngo igi pen kia jema jesu ba ko try ni wenesa mar ngana ga ni go po ni bala adik shisha ga phone na play ngada pen pran pen kedala ni gemen sim bashkon bara ke ba adik ga phone ni ga pon ga kerteng jesu kerteng ga jesu inong i bala kedala ilong bala kedala in nyano ga penon kam ni mamai ba pet ki ek balang ga i jali ga jim try ba kora try be ngada duaino da i try pelai lo jesu ba kora try ga ga po try ki wero ni ki ba adik ga phone ga ba phone na play ka ba liam lam rau ga jim chu try la pelat no la pen kediano la pen kain no de ka kerteng ga jong jesu ben na fret try ngai ngo i ga jing pelat lo jam try ktaro ga sim try ga jing tam sneng ro ken ria no ni khon ga kerteng ga jong jesu ben na fret try nga beno ni sim ga jing tam sneng ga beli ba kora pa wi ga dua no try ni bimos kasar ga de pon ga kerteng jesu ben Nazareth try ba kora ga de jing pang jorho kan long bala lek no ha ga de bit in long bala khia no in yo tia sup san ga de bit in kila shai nam danchu ga de jing pang jorho ga kerteng jesu ben Nazareth try nga kran ni ga jing pelat nga kran ni ga jing per em jama bala ai ngo i ga jing pen khia ai ngo i ga jing pelat lu jama try ai shme ka buram ga jing padan buram try kerteng jesu ben Nazareth nga duai ga pan ban nga ai ngo i Amen. Di kum tu kini kimat jeng doai ke ba gilio ban record menta ga miet gila lot ti menta ngilej ban ye doai ko ma ngila bu ong tu ka thumbnail bagian ye doai kerpang na menta ki nong tap vote aga sngi ka bala shai baro ngilej ban doai nam dagi ni polling officer kini ki baro ki ka tap vote ma kini ki nong peniat ki nong pet baro bat ki nong tap vote ki nong peniat baro utrai on le hasua baru play on don rekat lang kan om don kan no ke jing huri hura kan om don kan no ke jing thut ke jing wet ken yo ban lech ban tap ban pendep hok ya la ga jong ka kamram ke duty joki ki nong tap wuro ban tap hok ke dom sha pen bit ba ki no ke spirit ki bolong jing thut jing wet ken ria snon man ki polling ki balabu ban yo ban tap wot ngin da duai ye kene ka ba play on da yo man dar ka lang ski ble shai knang ba ne ga jing thebut ka long ka ba don akor ka ba don boram ka ba dai hok ne ban gan ong yu fi ye ka jing thep wut ru le ne ka san shar khadang ro ka de ka ba play ula bu knang bat ban jet i dong bi khmat ngi don kam ban duai ban jet yo ba day day ban sha ban bi day ban chu pet ta ka dur duai ka ba play on ya lam yu fi yo tau ba day knang baka shong suk shong san kanwan haba pijit yo badai ke shong suk shong san kanwan ke jing riu spa riu po kanwan hai ga nigi stiet ga nigi jala ga jangi na mar ka tangin duai knang baka dam dan ka no ka jing thot hai ki no ka nigi jaka ki riu sim ka bu ka dam dan jaka ngin duai bat ngin IT show play ba play on dor kat lang bat ka sngi ka bal sai han do ban nyu ki vut ro ka dam dan ka no ka nigi jing thot nyaman POE ko malong menta ka jeng ya kawang ke jeng ya sanga iwe i ko mai ke dia kendu mar khamat ki ya shok terengi duai ba kum kata ka ram dei kisu ya pan ksan la ga jong kan nia tere pade ka ram dei ba kan long kumta ba ken dia shok ya dat kan mi ka krum kan ram gen ya duai ga de ko po da me ga nika jing thebut ega sngi bersai kan da yaj bet kana yaj nanti kan om dan ke jing thut jing wet do kom jo ke diki machine AVM ro kan om dan jing thut jing wet hang no kan yaj bet kanang kan long ka ba don akor ka ba don buram bat bo play us say gide ki nong kita ki nong mi khamat jangi ki ba ki ba biang ki ba best ki bom don jing ba be shu tong ngen ya duai ngen ko por na ma da jaki
Try Jaki kamba ngawan siya play jong Abraham jong Isaac jong Jacob play jong Moses jong Aaron jong Joshua pa bakora play jong Samuel play bakora try nga da Duwaino play jong Saul jong David play bakora try bakora ngawan siya play nga da Duwaino Jesus bakora nga skibble shot kan don ka jing Tepwood play ba it nga da Duwai Jesus nga submit ba ro siya ko pa bakora man gijaka ke badai man Tepwood ke sni ke bala shaya blay ki don ki angel jama ko try ke ba kerta wiera blay kanam dan ka nugu ke jing thot ke jing wet ke kan rom ke ram ke jing nya ke jing o ki no bara kinam don ko try ngada dua ke angel kin kerso dong a blay ko try kinong penia jero kanam don ke no ke jing thot a blay ba kor da ke jing command but kinong Tepwood lo da ke jing command ke li ban ai ye ka vot chiki ko try hanur no ka ba ka siam chiki ka keren a blay gada dua no gada go por ye ka jing dorikat jama ko try ba kerakhu no menda dorikat lang a blay padi khiro iki brio makin tap makin jet yo ba dai khanang bakan long ga jing kerakhu kan walam ga jing khia ye ga de state ka de jela ga jing try ye ai go bagi sngongo a blay ba i chunga ba mesngau ye ka jing duai ga jing pa bi ngai shme ka buram ga jing padan buram baro kerteng ga jo jisu uban na surat nga duai ga pan ba nga ai go amen plain ker khu yi khadu khadwai nga kwa ban duai ga de pon na ben da jeng pilang baro ki ba comments ki ba pha ki sms ki ba ngim yo man record man ta hang ni ye ki ni ki mat jeng duai ga jeng pi nga kwa ban duai ne ga jeng et kerteng ga jeng jesu train pan khia train pan lai lo ye ga jeng ke jeng pi tangan duai ga de por a playing a duai ga de kon me go try hang no but hang no go por me ki pet ye ga de video bar ki ba don man ta try jisu ki ba don kam ye ga jeng pan khia ha ga mat pan khia iki pan khia i man jemot ye prakat pan khia iki ki ba don kam ye ga pan khia ga man sem pan khia iki ki ba don kam ye ga pan khia try ga yeng ga sam pan khia iki jisu ki ba don kam ye ga pan khia go try ye ki ba yeng ba sam pa ma go try pan khia no iki bli ba kor le ga don kam ye ga pan khia ga pisa ga de pan khia no iki ga khon iki ga no ga kendo ke jing sham ke ba ki kendo ke jing ke try ngada kran ni ke jing pelat ke jing prem ni ke jing stroke ni try en long rekat lang ni ki khon ni try tap ni ke snam sat ke snam je ben jis be ko pa bi ke da duai ki lang baro able ba ke ke mit ke kin pet ba ke satia ha ke mit ha ke jing dorikat ke jing jis ko try ngada it no ki shame ha ke mit hi baro ko we ba ke kerteng ke jing jis ba na natrat try ngada duai ke pan ba nga ai ngo ye Amen. Oblay onyo man kerku ye ke jing em ke jing pi ye ke jing yai sha lam ban ye shimanta ke jing dwai ba sha score ke tien ke jing blay on kerku blay on ai bor ye pi ti kin si kendo pan ha ke de ke tayo ke banwan ha ke ju ke por pra ba je ha ke sngi ba sao sachi sien ngadong e pi ki to ki ba kwa man ye shimanta lang bat ngi ha ke de ke jing dwai online pila ban pa lupa ya ki prayer point ki jengpi ki prayer request ki jengpi shua kapor ko bangla ju pentip na do men step pila ban pa na do men step baro shisngi ha do nyo ba je men mit ngidang la ban pediang yaki tam nyo ba je seneng ngam la shu kade ki jing pen ken mau na kaliang gu jengi ti khoble shibon uble yo ban kar khu ye ki jing go jengpi ngin se ye kendo pat ha ga de ga tio go banwan bat ki to ki ba kwa manwan se ka prayer and counseling sentan ke jengi kadai shanong ston ni don nado ke sngi ningkong hadu ke sngi Friday sngi thoding ti shem ye ka ne ke jeng pentep lan pi kwa wan ge de sngi ka pon ka bangi pri nado shipo shi teng hadu ka por san baje na sngi sa jan bat sngi oble ngem ai jing shakri ka ne ke jeng yai pen ken mau na ka por shakapor bat kitu pila ban phone ngi lo se ka por san ba jeng nam shem shu ka call ni jeng pi namar balai bangi la don ha ki jaka ka bangi ai bible study le ni ki jaka ka bangi le ki don ni ki jeng yeseng nyaman ka ta la dim shem shu nga kwa banong ngi pi shu pha na ka sms bat ya thu sha yi ki jeng don kam jeng pi ngin sa duai na banda jeng pi Blain kar khu ngin se kendu pat ha ga ni ka ti ban khu blai shibon thia su thia san amen